Ngai ngu yo blay hagani ka clip mat jong kani ka por ya ka bangala banwan sapiran ka tien ka jong blay ngai ngu yo blay dang ai biang ngi kan ni kalat ka kabu ya ka bangin ya puson na ka tien ka jong blay ada pimat bagani ka tien jong blay ka long ka jingker khu ya pi pen sapriang kani ka tien jong blay saki we pat krang bakiru kini wa mat ya ka ju ka jingker khu Hagani ka clip mat ngan kran syapang kawai ka benta kata kalong kumno pinle banyo ya ka yeng ka bala kerhu maro na pring jongi ngi angnut ngi trang ngi sliang ngi khmet enti banyo I ya ka yeng ka sam ka badap ka jingkerku bat nga kwa ba pinya phai bat nga sya ka tien ka jong blay na kitab ka ba aru Samuel ka lenong ka ba Henrio ka dekat ka ba khatwe ka ong kumne Bat kasenduk utrai kalasa hayeng u obet edom u nonggat lai benai. Di utrai u lakerku yau obet edom bat ya kayeng jong u baro. Kai ka bangi yo I hang ne kalong ba. U obet edom u yo I ya ka jingkerku ha kayeng ka sem jong u yala desimet bat ya kayeng ka sem. Kadau kalong ba ula sya ba kasenduk ka jong utrai kan syong ha yeng jong u haduk lai benai kasenduk jutang ka jong utrai ka kran syapang ka jing dor rangkat ka jong ublay ka kran syapang ka jing sensyar ka jong utrai hangnu ha ba kasenduk jutang ka jong utrai ka don ha ka testament barem yo I ka don ka jing dor rangkat jong trai ka don ka jing wan Sensyar ka jong try ka don ka jing wan trey ka jong ublay. Layathu yang I ba shwa ba u David arpos nem shwa u David unlong siem. Lasya kani ino ya ka senduk jutang ka jong utray haki Philistia ki belong ki nongshun jong ki Israel. Bar onda ba ki Philistia ki lawan ban kani ino ya kani ka senduk jutang ka ei ka baja Kaja ka jingja ka bapala ha Philistia. Ka banengkong kalong ba uniu blay dagon jongki. Ka Bible ki thu yang I ula hab da perkup. Hagasin ka banengkong ba hab da perkup. Kinong Philistia ki dang mud o baka day tang ka jingja rangkat. Bat u ka ka bakile kalong ki peniyang biang utau blay dagon. Hagasin ba aru la hab biang perkup. Pada kesian balai ru lahap biang kumta da perku. Diki sngultu ke Philistia bakai ka baja kam desu ka balong normal, kam desu ka basu ja da ka jing aksiden. Henry ki sngultu bakadon ka ka basong per. Badban pun ko de ka jing tu om dei tang kata ka baja Henry ki babon ki brio ki nong Philistia ki yo ru ya ka jing pang jingam snam. Bun ba ki kena ki samla ki long kemi ki long pa ki yo egani ki jingpang jingam sna kadau galong ba ki keni no egata ka senduk jutang jong try na kti jong ki kon Israel bad ban wanra jubor hagari Philistia bad onda ka ega baja galong ba ki Philistia ki sngutu menta ba de na kata kadau ka ba penlong ba ka Philistia ba ki fight nong shong snong jong ka Philistia kin sha shitom Dikai ka bagile kalong ki penpai no ay sindok jutang siya ki kon Israel. Baronda bala wanra haga ri Israel wat u David ru ong ka Bible na kanehi ka ju kalenong ulas ngau siap tieng ban pediang ay sindok jutang utray. Bad ban penken ria ka snong lani kata kanong ba jong David ulas ngau siap tieng omdon mano banut ban pediang na mar ki tieng yo ba. Kawan lap yang ka jing bishar ka jong blay. Dikai ka baja kalong ba don tang uwe ubrio ubakloy ban pediang ikani ka senduk jutang ka jong trai uta udei u obet edom unongkat lai benai ka senduk jutang ka jong trai ka syong haka yeng ka jong u obet edom ba ka Bible ka yathu yangi bau blay ula kerku yo obet edom shikat dei namar baula pediang ye kata ka senduk jutang ka jong trai bakan syong haka yeng ka jong u Parlok ba iit ka ka bangakwa da ini jing puson balengkot ka ka bangakwa ban wanra syapi. Balada pikwa si syaban yo mahat ka jingker ku ha ka jing em jong pikum ka yeng kasam. Lala pikwa si syaban yo I ba ka yeng kasam
kan long ka yeng ka sem ka badap ka jingker khu ki bakan jabanang ki jingker khu ki bakan jaman sim ka badan kam ka long khot ngo bhai ka jingdor kat jong trai ka yeng ka sem jong pi bun ba ki yeng ha ni ki sngi kim nang shu ban wat ka khmat ka jong trai ha bagi ki men step subun kam ha ki kam ki ti ke bela ki business ka trai ka khta ka jong ki kam office jong ki Glet no ban wat ka khmat ka jong trai ban lum ya ka yeng ka sem ki khon ki ti ban hikai ka tien ka jong play ban hikai ban duai la ne ban yaro ban mane yo trai ha ka yeng ka sem sim la don shu kata ka jing wat ka jing dor ka jong trai ki yeng ki sem na ta ka daw ki yeng ki sem ki jot ki pra na ta ka daw ki khon ki sakma hala ka jong ka lenti na ta ka daw ulok bat kalok kim don ka jing ya smol thu jing mon Ikai ka mga kwa ban ong ban kentu ka ni ka klip mat jong ni ka pon. Kata ka long ban yo i ka jingker khu ka jong trai ka yin ka sem jong pi. Khot song bhai ka jing dorang kat ka jong trai. Khat du ka ni ka khot ngan pulie. Kata ka long na ka shiti. Shaki Hebrew. Agal nong ba khandai ka khot ka ba saw sa pulie hiang tu. Kai ba ka Bible ka yathu yangi ka ba don hapo jong ka sunduk jutang. Dei mauleng kanyap. Bat ho yaki shipo hukum kaba keren ni katian ke jong play nang ta ka don ka mana bat ka mana ka keren bau play ulong nong pendap nang ta don sau ding do jong aran kaba keren bau play ulong ublay ubayalam ubap telenti nang ta ka daw la da phikot ya ka jing do rangkat jong trai ka yeng ka sem ka tien jong play kan syong ha ka yeng ka sem jong pi ka jingker khu ka jong play Jehovah Jireh play nong pendap ubap pendap iki khon Israel hagari klau ulong blay ban pendap ya piru kuncu bad uni ublay ubayalam da uding do ba ushandu jong ko uni alam ro ye ga sem ga jong pi la da pin khot song phai ga jing dor ka jong lai do blay kur khu ya ga ni ga tien ga jong blay ka bang lay pusan na ga ni ga klip mat ngan duai ko pa jong i ba beneng wan ban ai ngu ya me ga ni ga klip mat pada blay jong angi lay pusan ni ga ni ga tien ga jong me bangin yo mat ga jingker khu ha ki yin ki sem ki jong ni kadon kam bangin khot snob hai ka jing doran kat ka jong me ki bom pat penlong me kum nong pen kin penlong no me kum nong pen kum u blay kum u kenrat jong ka jing ka jong ki pada blay jong atrai nga duai we ki de khot jong ka long yeng ki basngap ki basha skor ga ne tien jong blay ablay jong akin shim ga jing kut jing mot ablay jong atrai ban khot snob hai ka jing don kat ka jong me men step men sngi men miet ban hegi por bar ho nang ba me men yo ban wan ban jingok ban kerku kerpang ya kita ki long yeng syame long ka buram ka jingo ba jing ya ro aga kerteng ka jong jisu ngaduai amen amen to bleng kerku bless you